ai kublai fi we pui baro hagani kapor haga kerteng ke tiang tam ke badan bor tamu Jesus Christ ngadap shisada ke jinkmen ke crowd do kata kata bas sisien ngan yo banyak keren bat pi na kene ke ktien ke ba im ke ba khoj ke jong trai ba kene ke ktien ke ai men sim ye pi kene ke ktien shisha ke ai bor ye fi la fila snap ye kene ke ktien bala da fila shashkori ne ke ktien ke jong blai haga ne ke sngi shisha ke long ke sngi ke bala kerku ye fi we baro ngakwa ban ai kublai ye fi ke badan ni be dan keleng jong ni ke perthai haga kerteng ke jong Jisu le sei ke sien ke banen kong ba fi snap la ni fi i ke video la ni ke ministry nga ai kublai ye fi bala long ke bala fi la ban subscribe ye ke channel na mar man la ke sngi man la kan riu ba jemen step ngi don ye ke Khubor step ban pha shapi ban pen snow shapi bala film la ban pe men step fi la ban pe ha no no ke por re kan ni ke ka jing petep ba fi la ban pe ya kan ke video ngi ai man la ke sngi ki video ki bathma ki jing kai na ke tin ke jong blai man tala lice nem ai ngo yo blai ba kan ke sngi don biang ke tin ke jong blai man pen snow shapi bat nganget ke tin kan long jingker khu yapi ka Bible hang ni ka por nga kwa ban pulina Matthew nomber khatsan ka khot bar huai ka Bible ka ong ni te ba Jisu la mi no nang ta ula lech shaki phang ka Tyros bat ka Sidon ken ma wi ka ni ka wei ba Jisu sa ka Pernam ba na ka Pernam u lech khnang sha ka ni ka Shillong ka Tyros ba ka Sidon namar u lech shata namar bu tip udan commission udan ban le ai namar don manore ba don kam ya ka jingarap ke jongu tadeng ta kwa ban ong ye fi ke ne ke sngi ba Jisu uwan u i no wat ya ka beneng uwan shane shikendo ban ya rap yangi namar utip bangi don kam plat ke jingarap ke jongu ban ha ne ke sngi ke mentar ba nganget bu trai udan ha ke king ke jong fi udan to ke jakatrai ke jong fi udan ha ke jaka ke ba pipi shong ke jaka ke ba pipi tia uwan khnang ru ui no ya kata ka Kapernaum ui no kata ka Shillong ga jong u bat wan sha kan ga jaka ga fidan fila bandon le se hang ta Tyros bat Sidon fila bandon la ga jong ka kerteng ga Shillong ga jong fi wan khnang ha ga Shillong ga jong fi namar balai ba utip ba pidon ka jing don kam ka babal ke tho angi ba shisha kalon ka wi ga breu ha ka ni ga Shillong kata ka nong kanan ka ba don kam ya Jisu ka babal ke tho ingi hang ni ha khmi ru ka wi ka kenthai ka nong kanan kalawan na kita kipang kamot kawan na kata ka Shillong hi na kata ka Shillong Tyros bat Sidon kawan nang ta bagani ka kenthai kala kerpat ya u kada ong tu is nga ko try u khon u David ka khon jonga ka kordit e ba ka shong soi tadeng ta ka ni ka brio ka don si shapleng ya ka jingdon kam namar ba ka khon jonga ka sha tek soi badeng ta nga snow ha ka ni sngi ka bamenta ba Jisu wan ha to ka yeng ka ba pipidon wan namar ba utip ba pipidon kam e rena u le se ki khon ki jong pi sha te akik soi le se ka yeng ka jong pi ki sha te akik soi namar ha ba sha te akik khon am ka yeng baro ka wei ka jinjar ne pisngo kumno ne pisngo ya hap ne mi ta ka bangang ong la don wei unong pang la don wei unong pang ha ka yeng am ka yeng baro ka pang lada don wei unong pangam lada libu hospitalem ka yeng borok ka wei am ka bon kam shisha long kumba ka yeng hi borok ka wei ka panglang namar ba baro kita ki khot jong ka yeng ki hab manya don lang hospital lada umdei uta long ka don be ke jinge bujuli haban lay up haban shet bam shet di hab lek ban aten yau tau ba pang bat pi haban sange ki kam ki jam ki jong pi haban sange ye kita ki jing don kam ki jong pi ban lech aten nene ban lech ban pech ban up yau tau ba pang na ka yeng ke jong fi tadeng ta la da don wei unong pang ha ka yeng am ka yeng ka pang lang baro ka wei tadeng ta ba ka ni ka khon ka pang ka ni ka kemir ka pang ba ka ni ka khon ka don ya ka ta ka jing pang ba uksoi ulawan ba ula shong ha ka don ka jing pang shong soi ka ni ka kbe ka la jinjar hoi ka khon ka jinjar henry ka kemir ka jinjar lang ha ba ka ni ka khon ka pang mga snow gani ka por man tala da ukon jong pi upang pium ka kimi fi kum ukpa bat ma pi kum ki men ki para ro fi jinjar lang le se u ne ukon jong pi udan ya ka ne ka jingpang shong soi ya ka ba uksoi lo shong ka jingim ka jong u ne ne la shong ka jingim jong ka sha te shi sha ga bor jong baman la im ka jingim ka balengkar ka jingim ka bala shudi put le ne bala shudi pathar bala shu im ka jingim ka balali lakai
ka jing im ka balang ngop hau drugs ne ka kiat aki kam aurian ki tanglang balang ngai pia panglang ngane ka por wan da miet fiat man playing bat kan 4 wan phim nang yo thia namar phim tip ja yu pi shu up ya ka phone call yo don ba phone ya pi yo don ba tip ya pi ba une khon la ja gom ta fi expect fi kmi lenti ba ka sadon be ya ka bakum kata namar la kham ja miet li fil nang kus lai shu namar fi tieng bu la ra de ka kali na yeng na ulet da ka jat ru yo ba sha sho sha dat yo ba sha bam klep mar ka ni ka perthi namar ba ka ni ka perthai ka de ka besnio pi panglang namar ba une khon pang pi panglang namar ba ka ni ka khon ka pang Renga kwa ban ongi fi ka ni ka sngi u Jisu wan ha ka ni ka yeng ka chong fi But shonga pi pat la da wan am kam dei fi habo wan fin chu snap no andre ka dei pi ban karpat kan ka breu ka karpat hadin nang ta ka karpat ka ong ko Jisu tu isen ai yang ko try ka ong tu isen ai yang mar ka kon jonga ka shong so ka dei pi ba fin ya thu yo Jisu ya thu ya ka ai ka ba pi donkam karpat ka mod yam karpat ong please snow bha se try ya rap te try ya rap ya une khon janga nani ya rap ya ni ka khon janga le ni ya rap ya ni ka yeng ka jonga te try ngala kordit palat namar ka yeng ka jonga ka jot try nga kordit palat ba ka ni ka yeng jonga ka pat ka pra u try wan bu nga ngai u e khnang wat ya ka beneng wan khnang ka yeng ka jong fi ka ni ka por man tabu try u dan to ka jaka ka fi dan pi chong marwai le se ha dukan ka ni ka por fi jau mat namar ba pui bo ni ulok chong fi ru yo ka jing pang chong soi ya ka ba uksut ula yalam baklai ka jing em ga jong o ba ula le bakla ka jing em ga jong o da ka budan samla da ka wai pat lor jong pi baru ja na yeng baru ja na ka jing em ga jong pi ban ya let pat ba ka ne ka brio pi dan ngasngo pi shong hadukan na ka ne ka por pi jau ki umat haba pi kan mawi ka jing le jong niu brio uniu ba pi uniu ba pi ken kordor andre uniu la shat kalaya pi ula dung nadien ya fi ula le klep ya fi bat shisha kamen sim jong fi kamong bat kapang pi yam pi jau mat teng pi buri ru te ki umat ke jong fi na ki khon ki ti ke jong fi pin kwa ba ki khon kin tep namar ba ki khamret ki dang ret ki kli le se bon sin blai me fi yam fi le bangasat khamat andrei ka donot jong fi ka sngosi ta daw ki umat ki chao Kamen sim ka pang ta deheng ta piyam namar balapen smusi ya pi kamen sim jong fi shisha ka ut ka leng a ka pisa rega snow ka ni ka porbo Jisu udan hajan jong fi wan khnang ka ni ka ski ba ka de fi ban karpat ya u balala pipi karpat ang masung tanat bagani ka breu am ka tip kalau yo sngoru ya kata ka jing hikai ke jong Jisu syapang uta unong bishar bam hok kumno ba wat lada udai ubam syapting yu blai ne ubam buram ye gibreu udai badaka udai barunar ba do no wat la kat taru u ai ya ka jing karpat jong ni kerung thai oi ka babal ke thu da fi pule ke tin ke jong blai langa pule ke jrong Fila ban puli, fila ban shim ya ka Bible ke jong fi puli na ka gospel Lukas nong bakat pra ke dekot ban nengkong ter hang tu bau Jisu uhikai kini ke parshi. Uya tu baladon sya tu nong seshar bom hok. Ubam jule ya ka hok. Henry kini ke brio ha bakalet ban kerpat na u. Ha ka sin ke ban nengkong ukarnga ka ba ar balai ukarnga Henry kini ke brio halaga sungi ka let bat ka ut bat ka yai pan ka yai tit. Kayai kerpat hadu ba uni unong bishar bomhok la iwit ya ka bolo sungu kelut kita kiskor na marmit labat sengi kene ke breu kalet ut kalet kerpat ba yai kerpat hadu buda wit shisha hadu ba ong lada ngam ai ya ka hok jeng ke breu shisha ngani i sa ya ka dor jeng ke ula wit shisha hadu kata ba hadu ba u ai ya kata ka hok jeng kata ka riu kan thai ba ni ka riu kan thai shisha kala yasngau ya kata ka jinget ho Jisu ong ka tala daw uni unong bishar bam hok u ai ka hok jong ka bri ka no tabuk pa ba beneng hatu unum ai ka hok nam tagi khon gi jong kan ka bri ka lai osngo ya kata ba deheng ta ka lai chau Jisu ba ka tep bo Jisu am dei unong bishar bam hok u dei unong bishar ba hok but
Kakan mawi kata lada unong bishar bam hok u ai ka hok jong kata kari untai. Hatu ni unong bishar ba hok unum ai mo ya ka hok ka jonga. Unum ai mo ya kata ka ba nga kerpat na u. Hatu unum pen kia mo ini ka kun ka jonga. Shisha. Kala let show Jisu. Bat kala kerpat palangi pet ka ketien ka jong lengi i. Namar bakala yam, namar bakala dem krop. Namar bakala kerpat, kala yai dem bat ka yai kerpat. Barkam shimla sngo remru abo Jisu ang am ju ai ke jingbam ki kon ki so kong compare lada mem ai ta ke jingbam re ki so ki bam wat ya ta ke balwet ke bahap na ke mit jong kan rat ni ke brio am kala pen kraw pala di Jisu tra me kraw pala te tra lada mele tang da ka baret ya ngala biang te tra ngam dan kam mele da kata ke kamba aga ba kraw na mar mela kraw pala te tra ba kata ke jingdan kam jong ka long tangkat isok khauja ibaret na ibaret idi basulwet tetrai lada misu ai nga tang dei tai baret ru kala biang nga baru Jisu udah snow bang udah snow hona do kata abau yo i ya ga jinget jonga ne ka kon abau yo i ya ga jinget jonga ne ka nong kanan ong shisha ga jinget jong fa kala pan kia ene ga kon jong pa ani jing snow hon lada fi pen kraw shisha yo Jisu lada fi pen kraw yo trai kerpat akmat jong o pini i ka kamba akan jabet ya ka yeng ke jong fi ya ka jing im ke jong fi pidon ke jing ka bakat no nga kwa banong fi nga guarantee ya pm la pi yam met labat sngi ya khamat jong trayam u tray un ju babet ka babel ka kran ya kata ya kwa abn puli ke ne ka por ke shiti ke jong yanes kal nong ka ba san ke ne khat ka ba khat san ni ka ong kum ne ka tin ke jong blai ka ong ti ladang i tip scam ba usngo yangi ya ke ru bangi dapan ngi tip scam ken bangi yo ya kita ki jingpan ya ka bangi pan na u ladangi pan nginyo diang bet ladangi pan na ka jinget nginyo diang bet ladangi pan na uta ubos bun ban ai ban na uta ubadan ban ai ubala ban ai un ai bet nginyo pediang bet ong ka tin ke jong ble ta ding ta habangi ut na Jisu u Jisu de ble ho de breu ba udan bet ka jing isnai ban isnai ya pi baban le ki kamba nam ta ka ching im ke jong fi ta dei ta kwa abang fi ke de sni abo Jisu wan hanga sngo ngai i ke ne ka por bu dan ha jan jong piang to kerpat se Jisu ya rap se nga trai nga don kam ya ke jing rap ke jong ya thu ya ke ai ka bo pipi don kam ta dei ta ka tien ke jong ble Philippi ka no ba saud khat man re ko ngot slai ke ai ru rai ki ai baro da ke jing duai da ke jing kerpat lam ba ke jing aingo to fin pen tip show trai pen tip show ble tiga taka jing suk ke jong blai ke bapalat ke jing shampang baro kan ri jai kan ye men sim jong fi ke jing mut ke jong fi how Chris Jisu train ta pentip se kerpat pentip kerpat on tra ngalong gum ta pidan problem yo ke jing im jong fi tho di trai pentip se u ba kerpat bo tra nya rap ye fi mar ka babel ka ong ye ta Jisu ong klamanga fim la ban le ye tadeng ta won persyang de ka bor breu ke jong fi wanum persyang ban penbet hi dalade wanum persyang ban le hi de ka bor breu ke jong fi namar kat pa pinang le ka tanang lat kat pa pinang persyang ka tanang jenjar kat panang persyang ka ta kanang khim kat ta kanang kelan kanang jerwet tadeng tang pa ban ong fi ka ne ka sngi ya tho show Jisu un le ki kamba ka ne ka kun chong ni ka nong kanan kala lat na ka ta ka jing pang so namar ba ka ne ka kami ka ya tho e ka problem ke jong ka show Jisu bat kada yu i shai ke kamba bo trai ule u Jisu klam ang re wang klam ang to sui pet na lu klam du mok klam bero re yu i ke jinget jong ne ka breu hi am kala biang ya ka kala nget bo Jisu de nong penem kala nget bo Jisu u de u nong pelat ka nget bo Jisu de blai bo krau ong ko trai kala dem ba kala mani yu ba kala yo ya kamba kum to klam kata ka ketien ka buk trai ukren re namar bakala pen kraw yu trai kata hi em kala biang ya ka bakan yo pediang ya ka kamba ha ga jim so kata den ta ni ka sngi kwa manong ifi trai em kwa tang ne ka wi fin pen kraw yu you tho i ka problem you tho i jinge ka jong fi you tho i jin dan kam ka jong fi pen kraw yu trai ka jinge ka jong fi ya ka ne ka sngi ka pen khia ifi ka jinge ka jong fi fin i ya ka kamba ka jong trai trai ka khoi fi ka ne ka sngi ka bum ta kwa ban dwai ju artatien yu blai Wajud artatien, lada umpat jubahap ya fi. Ublay bangi syakri di ublay wajud bahap bet. Babel ke tho ingi hang ni, ba ka baningkong ho Jisu klam jubahap ka. Ki senran ki mut ban be no ka. Hendrai ka ni ka breu kala yam.
bat kala dem krop bantuai u Jisu ong ngam sim lawan nak bantai jong pan ring lawan nun kong nak tagi Israel nam tagi Israel ki belaja no tagi langbrot ki belaja no rei kata ka breu ko ong kala yam ba kala duai kala dem ba kala karpat Jisu angta u Jisu ong kata am ju ai ka jing bam ka jong ki khon segi so ni ka breu ko ong ki so ki bam ya kata ka balwet ka bahap na ka mi jong karat kala penret do kata kala karpat do kata teng ta kala yok ya Dayang ta, kun kalau kaya makar kalau kaya lang. Kacing kemen kalawan ha kata kajing. Namar kajing pelat kalawan nganget. Pen ibe ka kamba aga jong bleh kajing mu jong finya dwai ka ni ka por ka mamenta. Ngai uji sudan ha to ka jaka jong fi. Ka kwa ba pi pin dwai. Dai tam ngap yang andre pi haban ka ang sha Jisu. Pi haban karpat Jisu ngina dwai. Try ni ka por nga dwai nga kerku. Iya ka kamba aga jong me ka ba memele na menta ni ka kon. Try ki jinjin jar barokin lek apa pi kaang jo try apa pi ngai pen kraw yo Jisu fin ibe ka kamba ka jong try na do menta ngeduai ngada kerkui fi ki kon ki ti jong fi ka yeng ka sam jong fi ka yo ka kot ka jong fi ki ai barok ka problem apa pi to jo try utrai un solve ki ta ki problem un pen bai ki ta ki khoro kharam la ki long ki barit ni ki ba crown ni ki ba jeruit ka ba komno la ka bala kelan sha bala sok kerdot ka ba komno utrai un pelat na do menta ya pi Ngadwai nga kerkui kerteng jong Jisu Nongkhryiem. Ngadwai ke jing pen kia, ngadwai ke jing pelat, ke jing sok ke jing kemen jong trai kan wan afi. Pinyo ke jing tengen do men sim akoi. Pinyo ke nya ke jing aram ha men sim, bat ke jing kot ya ke dok ke jong fi ngadwai nga kerku kerteng Jisu. Amen but amen. Trai nang kerkui fi nga say sempat. God bless you. Amen.